Ko himen ko para bayid hautrai Jesu Christ. Ha ka jimpuli ne ka kitab em ngiyos ngaw u ahab ula kili iyawu Elijah u nangya tulupa. Pila shem yanga mo ko nongshun jong. Pila shem yanga mo ko nongshun jong. Nagabinda u ahab u Elijah ulong nongshun. U Elijah ulong u bruyujong u Blei. Ulong nangya tulupa. U Blei ulapa iyawu sha ahab. Minda u ahab u peit iyawu kum nongshun. Kabamud u ahab u peit iya u Blei kum nongshun jongu. Namarba u Blei u kadau hawu yaki jingduna jongu, yaki jimbakala jongu, yaki pop jongu, yaki jingsenyu jongu. Badu Elijah ula jubab yawu namarba pilale yaki bamde hakama tutrai ula shem yapi. U Blei u shem yaki kam senyu jongi. Haba u Blei u shem yaki kam senyu jongi. Namarba ngim la ban pediang yaki jingsenyu jongi. Namarba ngim tre ban kila kabamut. Namarba ngim tre ban penba yaka jingim. Ngi kain ya u Blei kum nongshun jongi. Hangni nagabinda jongu ahab u Blei ulang nongshun. Namar u Blei ula tukalar yaki kam jongu. U Blei ula kadau hawu yaka jimbakala jongu. Te bon sin bon ki brio ki kain u Blei kum u nongshun jongu. Namar u Blei ulong uba pindu tia pindu dem jongi. Namar sha yaki ban im ha ka pop jongi. Ban im ha ki kam sunyo jongi. Ban im ha ki kam bamde jongi. Te don bon ki brio ki pajingai na u Blei. But ki ong u Blei ulong unong pentut yaka jingim jongi. Kabalang kalaban long ban kalalong kenong pentut haga jingim jong buon ngut ke brio. Kakatinu Blei kalaban long nong pentut haga jingim jong buon ke brio. Kakatinu Blei kalaban kalalong nong shun jong buon ke brio. Namar kasur jong kakatinu Blei kalaban pentut yaki. Minda uahap ulakain ya u Blei kumu nong shun jongu. Namar ula keren ya ka bade hakama jongu. Ula kadau ya ka jimbakala jongu. Ula kadau ya ka jingduna jongu. Ka gospel minda gasgi ka hikai yangi ban eat ya ki nongshun jongi. But ban duwai nagabinda ki ba lebein yangi. Kai ka jingmud jongkane. Kabamud u Jesu ustang ban ong yangi. Habang ngim yo issue ya u Blei uba ba haka jingim jongi. Habang ngim yo u Blei ulong ka jingid haka jingim jongi. Ngistang ban kain ya u Blei kumu nongshun. Hangni u Jesu ustang ban ong hangi. Habang ngipet ki bri kum nongshun. Ngipet yaki kalam yo u Blei hapo jongi. Ngipelong ki bri nongshun. Namar ngisange ban yo u Blei hapo jongi. Ngi sange ban yo yaka jinglong u Blei hapo jongi. Habang ngi sange ban yo ya u Blei hapo jongi but hapo jongi brio saudong jongi ngi kain yaki nongshun. Hangne u ahab u dap da ka pop u dap da ka ki kam bamde ulas tang ban yo Elijah kumu nongshun. Shimlala ban yo yaka daka shin jong u Blei hawu Elijah. Ulas tang ban yo tang ha u brio uba wan pindu diyawu kangla diyawu yakaba utrang banle yakaba umud banle yakaba ula id banle. Bun sin ko himmen ko para ngila ban yo kibrio ki pajingai na u Blei. Kibrio ki lebein ya ki vai. Kibrio ki aptap ban penyap ya ki vai.
kibriu ki apdap ban pinjot ya ke jingim jong ki vei na marba kila sange ban yo I ya ubale haki kila sange ban yo I ya ke jinglong ubale ha kita ki jingjia ha ki inga sem jongi ngit kein tendeng ya ki bayid ba toin jongi kum kini ki nongshun lese ulogo un stang ban yo I katanga kumu nongshun lese utunga un katanga kan yo I ya ulogru hakane kadur baro arngod kistang ban ya peit markel yang kumu nongshun namar bale kimla satya ban yo I ya ka jingdon ubale haki haba uno ubrio kano ka brio sange ban yo I ya ka jinglong ubale haki ki kein ya ki nongshun hangne uji suang ngimla ban kein yano nongshun ya ka kelit mat ki ngi kein yano nongshun ngi sange ban yo I ya ubale hapo jongi ba ngi sange ban yo I ya ubale hapo jongki marjan marpa jongi badu jisu udang angai hangi ya ka lat kalendi ban light lui na ka ne ka jinglong hapo jongi da ka ba ong id ya ki nongshon jambi bad duwai na ka binda ki ba le bein ya ki badu jisu wong habang is tang ban le ya ka ne ka kam ka e ka ban sajia ngin sus tang ban yo I but ngin stang ban yo mad ya ka jinglong uble hapo jongi ru kan roy shushu ya ka jinglong uble hapo jongi haba roy ya ka jinglong uble hapo jongi kum ka jingid ne jingisene kai ka ban sajia hangi ngin stang ban yo ya ka jinglong bajanai habang istang ban penroy ya ka jingid uble hapo jongi ka jimmandoy yangi kalong ngin stang balong ki bajanai kumba upa baneng jongi ulong ubajanai bar ha ka ju ka dor habang stang banid ya ki nongshun jongi na ka jingid kabang idon hapo jongi kabang ilayo pidiang lemba ka jingur ku ka jongu jisu na mar ngila sange ban kein bad bishar yano kum nongshun hangda ka jinglong ubale kan roy hapo jongi bad kata ka jinglong ubale kata ka jingid kastang ban pensole bad pengandang yaki nongshun jongi bamakiru kinstang ban peni ya ka jinglong ubale hapo jongi bad kaya ka ban sajia ubale hapo jongi unstang ban stang ban ya kundu ubale hapo jongi nongshun shaki marjan marpa jongi kata kamod ka jinglong jong ka jingyai shun bad ka jingbitar bad ka jimbishar bam hok kan kerlalong sha ka jinglong ka bajanai bad nginum ongshu ngidon nongshun saudong jongi namar ngin stang ban yoi ubale haki wei ngin stang ban yoi ya ka jingit ubale haki wei Nagataga daw haba ulukas bakudu ong tolong ke bayisene kumba upa baneng jongi ulong uba isene Matthews bakudu ong tolong ke bajanai kumba upa baneng ulong bajanai bad ujisu pad ula penjanai shushu ya kaneda kaba ong kaneka jingjanai kaneka jingisene baro ka kendup da kaneka jinglong jonga jingid ubleng ko himen ko para hakane ka yukirish bakuit tongin sange ban yo I nongshun hapo kiwei pinban instang ban yo I ya uble hapo jonki na marba uahab ule yo I nongshun ka boru ble ka tinu ble kalawan bakanton ka jingchot bad ka jingsinyu ka banhyar pateng shaki kun kikti ki jompi hakakima jompi tongin pinsange ya baro kita ke jinghiar ke jingsinyu ke jingchot ha ke jingim jongi ha ke inga sem jongi dakaba penkala ya ke nongshun jongi kumgi paralo kumgi paramarjan kumgi bryu ki bangila ban it kumba ublai it yangi jisu ba it karko kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban yo I yame hamallaki binda jonga jingim jongi kumjuru haki inga sem jongi haki himmen ki para jongi karko yangi ko jisu banlong ki bayo I yame mallaki binda jonga jingim jongi enyaro ya utrai jisu Christ